Kinsa day no kini kita kirangil ka kibaka Real Madrid kala bandi ne ailon shiki wiki club but kibala ban mi no na ka club te hakne ka video ngin sai peit ya kita kirangil ka kibaka Real Madrid kala ban shim ya karai but setang Arda Guler hi Pyllait Florentino Perez ubade president jong Real Madrid haka dressing room hadin maka Real Madrid kal syapelim haka bayan da ka bawla ang Arda Guler kimi no na kan dressing room lada pim ko ban pe iya ke ka pancia namar kumba pilayo i ha ka to ka jingil ka la ban ong bo Arda Guler olai le kai bha namar la ban tep argol na ka benta ka Real Madrid mar sindep na ka ta ka jingil ka o Florentino Perez olai direct sha ka dressing room jong ka Real Madrid ha ka bol ajing kren ka to ka ne ye kirangil ka jong ka da ka ba ong ka we ka ayam klem trophy ha ka Real Madrid kadai ka jing telot ne ka failure hanroi lada ar ayom kata kalang ka bamla setia ban pediang ula ang shu ban yele kai na ka benta ka Real Madrid kalong ka jing kurku kawan rengkat bat ka jingkit kli bat bun napi pimpat ya kendu ya ka bat dei kini kita kirangil kai ka ba Real Madrid kan shim ya kara udawit alba un sami no na ka club Real Madrid hakane kalior kum uta free agent kumjuru Ceballos Fran Garcia Asensio kila ban mi na ka club Real Madrid o Gonzalo la ban ai da kalon bat umastan tonoro la ban ai da kalon kat bayo Kamawinga pa kila ban dino yo balai thu baka PSG ka don ka interest nakaliang o Kamawinga kat bayo Bellingham o Vinicius Junior bat o Kylian Mbappe ka Real Madrid kadang kwa iki ban syong ha ka club bat lai thu ru bayo kuchongka menta o Alvaro Arbelo kidang kwa yu ban syong ha Real Madrid hakaba ki player jongka ru ki Christian bhayu bat ai man sim yu ban syong hakade ka samoy ka ban sawan te perok ngin sai pe pat ye kini ki ek baro nang ne shikman wat klet ban subscribe like but press your bell icon khnang ba phinnam miss ye ki news update